Trap Youth Council West Khasi Hills District, hapo kajingalam usamla lumlang khars imli President, bat usamla Chesterwell Kharbani Assistant General Secretary ringkat ki para dekhot, menta ka janmit sngiba ar ka khat nyu tarik risau arja ar paulai, kilahyar ha kashnong mausiang ba, pumba khat ar kilometer na nong stany, ban no jingarap ya ka yinga sem ka badai ka kemi, jong uba losta nong put, ubalaja na la ying na du ka sau tarik risau arja ar paulai, kaseng kalayo banya kren bat ki bahi yinga sem, bat kile thu ba uba losta nong put dan daw bat no ubri uba shisur bat ya thu ba udan kamet ka bom kot bom khya bha ban ha kasau tarik risau arja ar phaulai uklemwan phai ying shu ki ba ying hasem kilawat keleng henry hadu menta la khat sau sngi ki khlem pat lap dien kaseng na lor ba kala no ki jingerap kum ki khaw phan shini bat ki wei kala bu jing duai karpang ba ublei unyarap ya ka ying kasem usamla lumlang khars imli president ke HYC West Khasi Hills ulaong ba kaseng kala yo sngaw shapang ka ka khubor ba ki ba ying hasem ki duk janjar kumta kala wan hyar ban kershan lem yaki hak bakum ka por kaseng ka pharu ka khubor pentengen ba ki ba ying hasem kimdei bandu jingkermen namar ublei utip khambha kaseng ka karpat USP bat DC ka West Khasi Hills bat wat UMLA ru ban yai bud din lem yakani yang jongi ka HYC New Trap Youth Council West Khasi Hills District mentaka janmit khan New Tarik niwan ban jengo yang ni gayeng kasem hang ni ha mo siang ba ka ba lostar nong put ulaja mentala kumba khatlai tili kisngi di nagaleng jongi kaseng ni terpau ya gajing snow dio apa hilap ya gayeng kasem nori kasem kuba duna kayo kuat bai kawan dia sukum kena gajing hadin panilaya agak khatlai trik nagaleng jong ke HYC West Khasi Hills District layo ban lek ya kendu ya additional SP ban ya keren ban kepat lem ban yara pacip lem kalau kene gemta bat ni ngotenat lagi yang jong SP harengkat tim lagi yang jong SP lawan menim ski lawan ban tokit hakene gasnong ban wat nalor pakilawan nadu itu sngi ba dia ba ja ni bang ba na ni sem ubala kumba lato tam lak nyol sngam tam di kumta lagi yang jongi keseng lembaga neka por ni kerpat naduk ki nomi khmat ki wi jongi naduk ki ya deputy commissioner ru ke por SP bakin yarap lem ban penyo iya ka met ke jong ni urang ba belajar no la udan hangnu la ni hakanu gudur tum ngila de bekren bagi baying basem gila ong ba kwa ban tang ban yo ino iya ka banyak keduk no ya ulah kalong hang no duru nang ba kan penong hun ya yang kasem ke jongki te tentang iso senai yo il jongki khamat man kasngi ki sulet wat yo tau bahyang jongi balaja no te kumta nagliang jongi kaseng hakne kapor ngemla hi ban su khap di khamat ke jongi kumta ngilawan ban ya kendu rengkat ngilayo ban no jengrap ki khau nei phan ki tiar bam nang ba nomor baman kasngi ki lewat la kumba khat lai sngi la lewat lenter yo tau bahyang jongki kumta ngilang jongki ngila no senyang kabarit daga jing isnai jong blei para dukhat jong HYC gilai no senyang donation namta kane gi jing kasem kumka seng ibu jing duai ru namta kane gi kasem bau blei ni isnai bau pli kalat bakin ye kendu no yo bahyang kasem jongki bat ngidang skam ba daga bor ke jing isnai jong blei jing perkhat jong gi bru ngima hanrai haga ege bau blei on le kalong bak khala bakini gi bahyang kasem kin ye kendu no yo jong bai basan yo jong bahyang kasem kata kade ke jing kerpat ke jong